Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kipat ba jong kathan mau kerwan. Kilapan pau ya kajing sngau diaw kabakrau, halor kajing thot kha ki machine ATM. Ha ka man kapor kini ki machine kim judan pisa, bat teng kim dan network, bat penlong ya kipat ba bandu ya ki kam ki jam, khamtam ki long kemi ki bamut banlet chim dawai khun. Bunsin ki hab banlet phai da kajing banyaw, shala yeng. Nalor kajing bom tray kam ki machine ATM. Kabas ngau si kalong, wat ki bang ru kim a ya kajing syakri ka bapaka ya kipat ba. Bat ya kane lalap ha State Bank of India. Namar kajing suki tray kam jongki, kalapan long ya kipat ba ban bitar. Namar bapli na du dang stamp, kila ap ya ulan henry hadu kapor lai siteng janmin, utokan number udang poi tang arpo sao. Katba kinong shim token, kila poi de kispa ngut bat bunsin on dala day kapor kang, kinong tray bank kim la shu ban pendem ya kita token number. Tap ki card select English Dung pilihan ni ngan pau ba ki brio ki bawan hakne ka bank namar ngidon tang kan ni ka we ka bank ka ba ono ka State Bank hang po mo perwat ka jungi te ka we ru ka jing jong ki pajba nong song snong jong ka district nang mar hang ni ndai tang mangi ki badon hakne ka area ma marjan jong ka ni ka bank ndai hang ni ki wan ru na tu ki brio ki ban nanong jri nanong halam satu sa mahesh kolas kon jawai bat keleng ka district te lada kalau kan ka dur sumudur ma phi ki lawan na du nang tei rangkat ka bai kali ka ba ono lese ki reserve kali san riu hajar kiwan masai pisa nang ni kimio ki haban yang lain hadu menta ko ma PPE hi lagi jong ki khmat ha ATM ru umdan bisa habang ru hapo ru kalong kumni te kata ngan ong fi bakala longsha ka ka ba la kata sisa ya ka ono ya ki pajba ki bawan ha kane ka bang ta ka jing sokya bat ngangai ba lengba ka lat pathai kubor ka ba phi bin sa pan priang kan long ru ka wei ka benta kuma phirap lem na kamta ki pajba jongi jong kan ka dong pathan jongi wei ka long kum ne mo ni barabor habala dehi ki ayom ku mentali ka dai ka ayom Christmas ki babon ki pajba ki balakan show ki pisah ki bang ki wan sei knang ya ka pisah ka jong ki na kamta ki jong kam hayeng ka sem la kai long ha ka baken thit ya ka bam ki ka di la ka long ha ka ban thit ki jan ki nep lam ta ki khon ki ti ki jong ki te hnrei la dang yo ya ki nong trei jong ka bang ki ba le ha ka ne ka dor kan wara ka jing ban le se kan wara ru ka jing so se ya ki kimi pa ki ba le se ki don kam ka ban pentet terpang ka na kam ta ki khon ki ti bat ki jing don kam hayeng asa Mambut sang itu dah mana lu labu men sering ATM tadi kalian tahu ki orang apsi apa jika tahu itu dari aduh nang tada baik sejak tada baik lah na kedem barskiti az ene la tafsar em tafsar ya re tadi orang tahu mai tablet yo so kan na tablet jo mana ho la ya tablet ya re menteri ki orang kudu na menteri ki orang abstrak ada kam tahu sa tab tapi orang kita tablet jen abnes lah cina dep tong dep tri kam tahu saya terjok terdamai kalau entar lain ni la bercis ngai budak masa kian le ya ne sekan kena beje bukin wa aman rat dengan wala nasri iyo step singai buyang gede ni kong dapat kan ria sigi buksan no tabang le siri budak kam